Bakuit Tugin Duwai Nagabinda Michael Sangariang Nagabinda Nestor Tony Litesia Kesimli Delfina Kesimli Didimus Karjarin Baro Kinio Jingjatite Bamchukut Mensia Duwai Nagabinda Presida Doling by Indukasu Kasai Duwai Nagabinda Leta Marbania by Nyogajingoi Jinkia Hakikalai Jungi Duwai Nagabinda Lian Randatia by Idon Ha Tumor Hakikalai Ba Dry and Pinkoi Pinkia Plemba Kajingis Nejum Duwai Nagabinda Sngiborn Dakar Kadbaira Reke Yagasni Ka Jungi Mendagasni Duwairu Nabinda P Barikandi Parion Aikmenlang Parion Shimdisha Parion Ba Kipankishtam Kinya Jinkai Jinkia Last spots of hope. Kopera Tongin Duwai Nagabinda Baro Kijingang Nur Jungi Kajing Tumu Jungi Ba Kabor Junganeki Yukirish Bakuit Karam Pen Kuit Pen Kantang Pen Koi Pen Kia Yangi Nagijimpang Nagijing Shitam Jungi Nang Duwai Nagabinda Ka Bible Convention But Kajing Duwai Pen Koit Haganegasni Sai Jain Giduwai Nagabinda Brother Francis Ibn Sawani Alap Ya Kaneka Convention Balemba Jungi Bon Gibriyo Kiniyomad Yagajinga Kajingarku Halo Junki Ha Kerteng Upa Barukon Barumen Sim Bakuit Kajinga E Jungu Trai Jungi Jesus Christ Barka Jingi Jungu Blay Lem Barka Jinga Silak Jungumen Sim Bakuit Kindon Renkad But P Barra Tongin Sangesh Por Ban Panmap Nagabinda Kilait Kila Jungi Lese don gipor ngim shimla kongu ngim shimla yait badu trai but ngim shimla shashkor yagasur jango blay but ngi usngo nyaka kitab Hosea nongya tulepa kibriu kila lemon kila le popper sha ya ublay bonsin ngiru habangile dadade ki pop barit baria ne pop bakraw ngi pensonsi ya ublay Inagar Padio Jisu, Banai Hangi Tagajinga Igajingarku, Bangindu Plaban Light na Baro ki Pop Nadu ki Barit, Shadu ki Bakrao. Kotrai Jisu map yangi sait kud yangi na baro ki pop ki bangilale. Nga palam au play badon por baro bad happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e daki jimpar khat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palat janga daka jingle palat janga daka jingle palat bakrao e janga Namar kata ngakarpadia kamaria bakui kabayaisa katei soti yaki angel bat kiri koi badia pi ko himmen ko para
banduai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baro ni sene yangi barendala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jangi mbam jikut amen. To nginia Dubai nagabinda ka Bible Convention badgajing Dubai pen koit kerpang agas ngi say jain baba roki bri ki bawan shimenta kinang shem kinang lap kinam yamad yaw jisu Dubai ru nagabinda ka inner healing retreat hagataya banwan kabangi perlang kerpang nagabinda ban pen kreben hikai ia kibakwa banang ban Dubai ya side lembai brother Francis banginan Dubai baro kibawan shimenda hakini ki program bakindap daga boru trai i Dubai ru nagabinda baro kibriu kibapang kibashitom hapadeng jangi haki inga sem jangi koble me oba haka jimpendrit yala de jangu kun jame mela pinki biang yaka parthe kabala kalon to ai haki pai ringe jame yaka jinkamen bakoi kanamba yaki tu ki ba mela kintet naga jinglam mrau hakapop menai yaki bandap daga jinkamen bam jikut da utrai jangiu Jesu Kristu kun jame uba imbat sensha renkat badme haka jingelang kawe jangamen siem bakoi ublay junam la junam amen. Kucing puli naga kitab Hosea no lupa u Israel ulong udingwan bapulung ubasay la uso katba nang bun uso jong u kataru lanang bun kiduan baulatay katba nang kam seiso kakendaw jong u kata ulanang kam penitenat ya kipaya bleithau jong u kidoknut jong ki kilong kibasukor timenta kide bansa jenjar na kapenta kapop jongki utrai un pentua ya kiduan jongki bat un penluet ya kipaya bleithau jongki ya mentahi ken ya ong ngimdon sim na marbangim ting burom shu ya utrai bat usim un la le ayu na kapenta jongi usim ka Samaria un shu ja langai kum iding thala halor sla kijaka kenjang jongka aben kajaka le pom u Israel kan sa sha penjot thiau ki sha bat ki ten tham kin sami halor ki duan jongki bat kin ya perta sha kilumba to tap yangi bat sha kilumret to hap halor jongi to bet ya ka hok na ka benta ya lade bat to ot ya uso ka jing sneng to pu ya ka daw shra jongpi namar kala biang kaya banyawat ya utrai ba unduk wan bat penhap slam da ka jing penim halor jongpi ka ktin jong utrai
piang kalapoi ulaong. Pat kihimau blay kalajan. To kelag pamut patunge ka gospel. Haleluya. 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 Utrai undon rengkad bat pim. Ka jingpuli na ka gospel bakui kat kumu Matthews. U Jesu la kosha la de ya ki kadar ngut ki sinran jongu but ula ai haki ya ka bor halur ki mensiam baman ban beno yaki but ban penkoit baro ki jimpang but baro ki jinkarau ki kerteng jongi kadar ngut ki apostol ki de kine ningkong u Simon ya ubala kot Petrus badu para jongu u Andreas u Jacob u kun jongu Sebedi badu Yohanis u para jongu u Philip badu Bartholomeus u Thomas badu Matthews u nonglong kajana u Jacob u kun u Alphaeus badu Thaddeus u Simon Cananius badu Judas Iscariot u bala shatkarla yavu yakini ki kadar ngut u Jesu lapa udap hukum yaki what late hangno happening the gentle but what wrong ha kano kasnong ki Samaria Henry to late pinban shaki lamborot balaja junk ying Israel but to yalap kadba pidang late da ong kahima kabeneng kalajan ka gospel jong utrai ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ nies ngo bau Jesus uji ya ki apostol bad ula ai yaki ya ka bor halor ki bapang ki bashitam halor uksoi halor ki bayap badu Jesu la betta shai kadar bakinde ban late sha kino ki jen snong gentil ne jongi nong Samaria kai ka bau Jesu la mud ban onkum ne u Jesu ong shisin bangi shania ha u Jesu Shisin bangi ngeit ha uble, shisin bangi pediang ya Jesu, ngide ban bod ya ka jimbata jongu, ban ya ka jimbata jongno, kabala ban pinduna ya ka jingeit, ne kabala ban pinnum ya ka jingeit, kabala ban pinkale ya ka jingeit bashisha. Haba Jesu ang wat num le sha kino ki snong gentil kabamot ki gentil kilong ki bru bampat pediang ya ka kubor baba ba kilong ki bampat itu ya Jesu ne kimpat sontu ya ka bor jongo Jesu ha ka jingem jonki pinban kilong ki bru ba shania ya ka bor jong bleitao bad ki mane ya uble katkum ga jingla jonki bad minda Jesu ang ha ka jingem jongiru ngide ban Kusiar ba, shisin bangi pediang ya ka jingshai, shisin bangi kongo ya Jesu, ngide ban yaine bad ka kubor baba kalong ka jing lai luit yani. Yes ngo na ka kitab Hosea nong ya tolopa, uble ulas ngusi halor ki pai di Israel namar kila kadbanang roy, kadbanang seizo hakaspa kapeu, kila pinbun ya ki duwan. But kumjurung yes no kilasna born ki paya balay hapadeng junkie. Kine baro kilong ki dakishing junka jimmane blaitao. Kadba kila roy kaspa kilastang ban kammane iya ki blaitao. Kabamud kaspa junkie kala roy but ka kanang roy nganang seizo namar kilastang ban mane iya ki blaitao. Kilastang ban mane ia uksoid, kilastang ban mane kilastang ban kentait ia ublay. Lesi ladangi puson janai halor kane kapang nila ban yu but ni usngo shapang ki brio
kiba bu taro, kiba ai taro, kiba mane uksoid, kiba bu uksoid, but ha hindai ngios ngoro shapang gibru kiba rit talen. Ka jingtumo jongki kalong baki ngeit bakin penro ya kaspa jongki. What mindaro don buon ki buriu, what happened ki Kristan, what happened ki Catholic, kiba lekum kini ki kam. But don buon ki buriu kiba butaro, namar ki perkat, lada ki mane uksoid, lada ki ri ya kum kini ki bor uksoid, kin roy hakaspa. Lese ki Catholic hakanam, Henry ki kam kilong kiba le ye ki kam sinu. Don ru Kristan kiba komne. Kiba iait ar liang jongka jingim jongki kawe ke liang badu bele kawe ke liang bad kaspa maman ujisu la kran shai ka dar lemba ka gospel bangim de ban mane ya kaju ka por u bele bad maman kaspa henre don bun ki buriu kidang mane kaspa mindaru ngios ngo ki buriu ki bas ngo jinjar ki bas ngo pang ki bas ngo shitom don ki buriu ki kerli balengi pang lender namar lese ki pate menjongi ki la rikum ki ne ki bor uksoid nangda minta kadang sa ha ki inga sem jongi kadang sa ha ki kor ki jai jongi but ka penjen jar Yusno shapang ki bri ki ba wan ban yatukana shapang kane ka jinge jongi ka ba ki yakendo dondro bon ki bri ki ba ngeit ha kane ki bu taro namar ki perkat taro ne uksuit ne ka bor bamen ka wanra kaspa dondre dese ki brio ki klaris paro da ka ba mane uksui henre kadbanang roy rispa kadbanang ki babiang ha ka kot yo ka kot jangki ha shiliang jangki ki pang ki shitom ki jingjenja dondro ki brio ki pinjenjar ya ki we da ka ba uksui What happened? Hakane ka juk kaba pernai mendana maru Jesu lawan don ki brio ki bajit ya ka jingdom ki ba kongo ya ka jimba tai jong ki brio ban roistet ya kaspa ki bu biang kum ki ne ki e baro lese don bon ki brio pitip kaba ki le kum ki ne ki kam namar bale kim shimla ngeid hau Jesu kim shimla pediang ya Jesu pinpan ki shania wat mintaru da kum ki ne ki bor Ngiyosno shapang ki brio but ki ingasem kila jinjar kila jot kila snowsi namar kum kene ke jinglong junkie but tang how Jesu ngilaban light luid nagataka daw habau Jesu la pa ya ki apostol kane kalonga jinglong temai but kane kalonga kahima temai khima kaba pernai jongu Jesu but ha kane kahima pernai jongu Jesu ula batai ya ki apostol pakin be ya uksui Kideben perlai ludi ki bru nakati jong uksui nakati jong utaro nakati jong telen but kiwe ki jingsinyu kabadang sensar ya ka donul ya ka mensiam ya ka jimur jimbar kha jong ki bru habau jisuang be uksui ula mut ba baro kum kene ki jai jinge beach kabadon ha ki bru nakata kadau jisuang shisin ba ki long kawe ki along kawe badu kris watnum leisha ki jendil Ujisu shimla kangla dia ki ban late tur sha ki snong jengi jendil henre ujisu wang wadnum ngeit bij ya ka jingi kai ka ba wan na ki brio bam don jingeit ha ujisu ne kim pidiang ya ubale habang imdon jingeit ha ujisu ne habang imdon jingei do jisu ka jia ayu hangi ngistang ban shania ya ka bor ka ba jong uksoit bammen ha ka jingim jongi Pada Jesuang watnum tur syakisnong jangge jendil kabamod watnum pedeyang ya kino ki jinged bi kabadang iai hapadeng jangki namar ujisu ulong ka jingshai jangga perte ha ujisu ngidon ka jinglai loid lese don bon ki kristan menda kimpat nged ha ujisu hadu kata kim shania ha ujisu hadu kata kim id ya ujisu hadu kata namar kane ka daw habapang habashitom ki stang bantur biang shaki jinglong jangge jendil mendangi pat ngile kumno ya kabangila ino nadu kapor ngile yopidiang ya ujisu ngile biang ngile kar biang ngi perkat ka bor ka shong haki om ha ujisu
ngingeit ba habang ipang isitom kade kata ka bor kalaban pen koi diangi habang idon jinge ngi perkat kade kata ka bor kabangilayo kalaban ai bor ngi biang de habang idon kano ka jingkol mar jingmol ne jingsosi haki inga sem ngi leit biang shakita da kabangeit ba kata kade ka bor kalaban ai henrang yos ngo shapangi kana jonge brio ke ba jingjar pen ban yos ngo shap ngi yakendo ki brio ki ba kam pang jur, kam shitom jur, nadu kapor, kila pidiang biang, ne kila mane ya kitaro, ne ki bu ya kitaro, ne ki late peit cord, peit kti barkinia. Kimju yo jinkoid, namar bale, shisin bangi pidiang ya ujisu, ladangi kintait, kata ka jinglong kabalong kabakam jur, wadka jinge kanang arsha. Namar shisin bangidon haka jingshai ngide ben yaine haka jingshai ngide ben yeshu ya ujisu bad ngide ben shakri tang ya u de na kata kadao ko himmen ko para haba ujisu la batai komne badu hosia bale wala kran lemba u hosia nungya tolepa bale ki briu ki ba rispa ki briu katbanang rispa ki lastang ban pinbun ya ki duwan badu trai ula ong ngannum ino yaki ngannum sumarshu yaki ngan namar kishanya hakita ki duwan kishanya hakita ki paya balai ban ya ka bor ba shisha jongo balai tongin ken mau hake jingim jongero ladangi don keno ka jingshania light no ubalai light no ujisu nginum la ban pin seiso bat pin manba ya ka jingim jongi ya ki inga sem jongi tongin aiti hau jisu ladangi don keno ka jinge bi hake jingim jongi ngin karpad ya ujisu ban pin kuid yang ina kita ke jinge bi kanamba ngin long kawe badu krisa ka jingim jongi jisu be it karku kardo yangi pensle yangi pen kuid yangi dakas namba kardor ka jame kanamba nginnom be kano kaspa kabawan na uksuit na ubamen ne kino ki jimmane ya ubamen haka jingim jongi haka inga sem jongi enyaro ya utrai Jesu Christ tongin pla bat kin pendimai ya ga jinge jongi da ka bakin dait lut ya baro ka bor jong blai tau jong ne ga perte nganget ha u blai upa badon bor baro unong tau ka bening bat ka kindo bal hau Jesu Kristu kun ba marwe jongu utrai jongi yau bela pun na men siem bakui yau bela kana ka Maria tisoti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu la yap la tep yawu ula kiyasha ki bayap hagasni ka balai ula mi pat ne ki bayap ula kiyo shabene ushang shakamon ublay upa badon bor barro nangda unwan pat ban bishari ki bayim bat ki bayap nganged hau mensiyam bakuit haka balang Catholic bakuit haka jinyasilo ki rikuit haka jingmap yaki pop haka jimmi pat kado haka jingim bam jikut amen. Laispa Andrew Putri. Bila yo
To ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jampi. Kallang ka ba pediang hun ha ublay upa badon bor barro. To try yang jingkinya lagi jingki na ka bata ka jingaro orang protek jingku To ai bakane ka jingkinia ya ka balaiti kentang shaka kertang jame kan pen kuid yangi ko try but kan yalam yangi na ka we kasni shaka we pat ban kam jan shaka jingim habening da ukris utrai jangim amen utrai undon rengkad bat pim to kentiu yala ki donut tonginaingu ya utrai uble jangim dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadeti jangi bat kajim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kindrat ko pa bakoi ko ble badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jinga ro jangi pinpan ka jing snungu jangi kadehi ka jingai jame namar ki jinga ro jangi kim penyar eye ya ka jingrao jame henre ki arab yangi naga benda ka jimpenim lemba utrai jangi u Jesus Christ bat kumda rengkat bat ki kin hon ruai jangi angel ni aro yame bat ni penbana da ka jingkamen ka jingri pelai tongin pentimai ka jingade jangi badu Chris ngi lai lui ngi im ngi khoi ngi roi ha ka jinga e jango pelai tang lemba u Jisu tongina pediang pura yabu bangin kintai lut ya bar ki vei pat ki jimane pelai tau na ka jingim jangi karpadi min siam bakuit ban wan hiar halu jangi ban pentimai pura yangi dashisha melongo bakoid kotrai katame jonka jinkoid barom namar ka tangi karpadia me to penkoid penkandang yakini ki jingtarwa jangi da kabapa ya umensem jame kum ka umje halo janki bakin karlalong yangi kamet barkasnam jangotrai jangi o Jesus Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halaki sendran u om to shim bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benda jumpim Hakaju keruka mendala le bam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka halage sendran u om to shim bato di nakane pi barro namar kane kalong ka kuri jangas nam janga janga jutang batemai bad bam jikut ya ka bayan penmi naga benda jampi
bar nagabinda ki babun nagabinda ka jimma ya ki pop tole ya kani ban kan mau ya nga kosnam bakardor jango Chris ta pen kuit yangi pen kuit ya ka men siam hadim pen kuit pen kai pen kia ya ki bapang gi bashita ya da yangi na ubamen ka jimmaya jongka jinget Katasin bangi bangyune upu Bami dega kane kakuri Di pembra kajingap jong bekotra Tadalung menwan namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mala new yangi ki ba bet ben yang hakama jamme bat ban shakri yame da ka bas ngi verit ngi kar pad yame bangi ke ba yo benda haka met bat ga snam okris ngi long ke bala penya tele ka we da umen siyam bakoi Token mau ko trai ya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka perte bat to penjana ya ka ha ka jingid renkat badu Francis uppa ba ko jangi u wilbert marwenu bishop jangi bat bar ki lingdo bat ki rinium token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bela yotiya da ka ba kurmen ya ka jimmi pat bat ya baro ki bela klat no ha ka jingi sne jamme top diang ya ki sha ka jingshai ka koma jamme to isne yangi bangangi karpadia me barengkat bat kamaria ti so di bakoi ke kemi jongo bale u joso bakoi do kurim janga ke apostol bakoi u Francis disease bakoi bat baru ki rikoi ke bela pensobaya me pateng la pateng ngin long ke babit benyo ben dale maga jingim bam jikut bat bangin ra bat pindon buram ya me da u kun jamme u Jesu Christ Dawu lembadu badhavu kallang hame ublay upa badon bor ha ka jingelang ka wei jungumen siem bakuit barro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen ko himen ko para tongin duwai bau Jesu in shimti pura yangi yaki inga sem jangi yaki jingtumu jangi barro baun pen kuit pura yangi Duairu nagabinda ka Bible Convention nagabinda I brother Francis ben sayalap kane convention ba duai nagabinda jungi kumjuru ya ka inner healing retreat part ka jimpen kare bat ka jingi kai halor ka pang pan duai aside pau jisu in karko ya kini ki program baro ha kini artili ki tayo kopa jungim uba habening kalong ka bakui teng jamme kan wan ka ima jamme kalong ka mon jamme ha kin do ba habening Toai yang iminta ke jimbam jungi ke pahala kasni batu mabi rengkang jungi kumbangi rugi mabi ke beles niu yangi badu adelam yangi shaka jimpen shoy rei taplait ingi na ka basiniu toplait yangi ngi karpat ko trai na ke jing siniu baro ha ke jing spoon jamme tai jing suk jing sign ha ke sngi jungi knamba da ke jing yarap ke jing isne jamme ngi light bara bona ka pop bangin yo jing da na ke jing jin jar baro Kadbang idang ap keme lendi aga jingarmen bakui bat ka jingwan pa jungunom penim jungi u Jesu Christ. Mama ka jome ka lam harima ka jome ka boba ka buram jinom ma jinom Kotrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai I happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pet iki pop jangi henry aga jingai janga balang jame bad haga jingsborn jamme toai haka ya ka jingsuk bad ka jingyat le ka we kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom amen ka jingsuk utrai kandon bara bor renka bat pim dap da ka jingi do Christ tongin yai ngu markelia
Hakomi ukun lambro jango balai. Bakit na ka pop janga parte. Bala palai lud yangi na ka bor janga bamen bor janga jingdum. So kita ke bala kart ka jingkawai jango ukun lambrot. Kotrai Jisu ngis no ngoyame giroyame namarga jingdon jame mela wanshagane ga perteben penimiagi Jisu lembaga jingai bor jame lembaga ne communion bakoi lembaga met batas nam jame lembaga jingim ka badon ko pojangi lai lodingi ko Jisu nya bara ga jinget bi na ga jinget jong kibaman soidu krebaro lai lodingi na maro kitaki jingshania ya ka bor perte Jisu ya rap yang iban shania telit lan yame
Pelai Lord yang ina ka jing pang na ka jing shitam changi. Pelai Lord yang ki inga sem changi na ka jing te na ka jing kum marra. Ka ba wan hiar ha ka jing im changi ha ki inga sem changi. Na mar ka jing tenjan ka bang ya kandu. Jesu baye kner la ka te jame halo changi. Halo ki inga sem changi. Halo ka jing don jing em changi. Pin koit paringi vai pai vai. Da ka snam ba kardor jame. Da ka jing don jame. Da ka jing e jame. Ye yang ik Jesu. Kedup yang ikut Yesus, piam yang ikut Yesus, dah kau bor jame, keramba in long kikun jame, baru bor haga jingim jangi ay bor yang ikut Yesus, haleluya, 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 haleluya. Hallelujah, hallelujah, la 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 la. Jesus karkod yang ini naga senamba kardor jame yada sumar yang ini naga jimma naga jingsir baro yada yang ini ko Jesus yada bara ke jingim jangi ke ministry jangi baro kawai naga senamba kardor ke jame ko Jesus kata yang ini bapang yang bashitang yang batiapang haki inga seng haki hospital ay ginang yo bort mai minta hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. Habala pendap yangi dakat kini gijingai bakrau ngi karpar kotrai to ai bangin la banyo pediang ya gijingai e bapenim bad bangin om sange na kabayaro yame da ukris utrai jangim utrai undon rengka bepim blay badon bor baro in karkoya pi uppa barukun baro mensim bakoet ya lesuk man penbana ya ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jampim Yesu Yahweh. Sanspa Arthur. Kaburam haupa barakun mensim bukuj, bakalong ba menikong, cinta berabur, dalam langsung amen. Enyeroyo tra Jesus Christ, dalam langsung amen.